Khobor Kapatisi TV. Ka Human Rights Commission kabala shim su moto halor ka jingmi ka khubor ha ka wei na kilat pathai khubor phareng napo ka jela shapang ka jingyap jong ki arngot kinong bala ha ka jingpan pathai yo bom dynamite ha kremti doyong ha East Giant Hills ha ka hanriu tarik ukala lengkot arajar arphunriu kala batha yu superintendent of police ka East Giant Hills ban pelong ya ka jingtokit ka babnia halor ka ni ka jingja Hau kerwa balapha sekilat pathai kubor u sekretari ka commission u LCH marang ulai thu ba ka commission kala batha ya USP ban pha ya ka kaipot ka bablia katkum kapor balabu